para logbaro Ivan Shafi haka kerteng jongka Khasi Jaintia Church Leaders Forum kini kita kisngi kiba kirem ngai Kristan hangni badak leng kepertai ki lekmen ki rakhe ya ke jing le phalla ka jong ble ki ba khrau tam ka pertai ka balong ke jingkha yau Jesus Christ Henry namar ki jing jia ki jing long ka pertai ka pum gane nim yo ban pendep ye ki jing rakhe ki jongi kum baju long ha ki snem ki ba manshwa ka pertai ka lakalla tan re compare ka jing rakhe ki jongi ka Christmas kan long ha ki mensem ha ki download ki jongi ki ba kham kor ki ba kham dun kam wat langi persang kat bala ban rakhe ya a celebration Christmas aki dor ki ba fair kom ta ka church leaders Khasi church leaders forum kara penbej bah ka arpau terik mentau bunai ka Sunday ka sublai ha ka por janmet ndrio hodo nyo au channel ba ars pa nyo fundrio kan don ga jinga sang Christmas ha ka bangi khot yang sobha ya pi baro ma phian ya snok ti lang bat ngi ha ban mane yu blai bat ban yoro yu blai na ka ban ta ke ai ke bo blai ula le na ya ka perthai hi baro ka wai bat na ka ban ta ke jing penim ke jing spa ya ki tu baro ke bangai ju kum ta ngi khot sobha ya pi kan thai shin rang samla bat men ha ka ni ka arfau tarik ba ngin ya mane lang yu blai bat ngin yaro lang yu blai naga banta ka Christmas sakawai pat ka bo blai udang ai ha ki jing em ki jong ai ba ni ka Christmas bat ka jing sang ka bangin yo ka arpo tarik kan long ka jing kurkhu ya ki met pat ye ki mensem ki jongi ai ba kan long ka borom yu blai pat ka jing kurkhu ya ki remai Kristan baro God bless you.